Menteri ke Sarkar Meghalaya Democratic Alliance ubah kami ikatnat Public Health Engineering ubah Renekton Lengdok Tongkar. Ula kentui kisamla ke jela banweng no shisendon ya kerukom perkhat bagi jingi okam hakitnat trekam jong ke Sarkar jela kasyong ke jingi day bagi jingi rap kamtam na kinong mi kemat patba ne ki Menteri Sarkar. Bat bansange ru ya ke jinglet kro ya no banyarap kenang bagi kerukom tungkam tungjam kan long kabakhoit basubah. Habayakran bakilat pathai kubor aga sining kong jong katayo Uniu Menteri Sarkar ubadairu UMLA kamau kerwat uloong bakane kamat kedai kabau sngok kya bha kamtam kumunong mi kamat bani i bagi samlawat kam wat jam kimdon chu kajing sanya bakila banyo akam kitanat Sarkar lengba kajing treshitom kajing penkre bha bani kun yaki eksamen tungkam uloong bahadian bulalong numi kamat bat chimti yaksyuki menteri kibabon kisamlawat kam kle kendo yu ban pancing arab banyo akam bat donru kibon pancing arab banit kam lem yaki Uloong ba kajing mo jeng perkat kelarung mentah ki samlawat kam batang kajing edai ne kajing rap jong ki brio badan hakabor kabala banyarap iki bagi okam Sarkar ula penpau kajing sngosi bagi samla kemla asyu ban syania ahlade ba kajing la jong ki habapai sya kajing yakon ban okam yo jam ba ban okam ban jam nengkong kadai kajing rap dalade yalade kibon ki samla ya ke bangala yo i ke bangatip bah ki badai ki bahyeng ki basem ki balaya yok kam Sarkar da kajing lek baha jong ki ha ki interview dei badon mano bernu babak dei badon mano bayarap bat ka bakham susi kalong lele da kini ki samla jong ki persang saban ya bun kam ban wat ban ai pisai anu ban penyok kam tar kri ga wei kajing du nong bha bat ki don ki khon baduk batoi ki ong ban mentoi ayu kan apply kam mar ngam don pisa ban lek siu kata ka bai penyok kam de kata kalong apa susi hadu kata-kata nakwa bakane kan wengno na ke jabing na kar komperkhat jo ki samlawat kam bat jam knang bakin sko sulore lede bakin syania hala ka jong kajing la dei ban syania ha kata kajing don pisah dei ban syania ha kata kajing ong ban sya ban pak bak op yanur dano hanrei nengkong dei dalade hi bakin yarap dalade lede da ka bakin wat kam da ka bakin apply baru dah kabakin face yak interview ki bapher dah kabakin penkrek bah kan yalade kidon ki kam ki balaj babon po MPSC ai ki samla jungi kindai bani apply kam ha ki DSC ki bapher kidon ki kam ha kabakin sakot ki department sidon ki bagi khot hida ki department ru ki exam ki samla ki ban apply da kajing sngo shlur bakidon ka confidence karkum kajing la jongki hi ngampat tip than mansua tenrei ngasudon kita ka sense jong ki sutu bakam dei ka basuk ban ong bat priok kam yo jam no te ngatrai ngaklam kular trai priok kam no ten de kiwi le kilek kumta tang trai kadi ka bakala bat kalong ka ba kan bakala sibun namar baki pajba hikim salap bakadi ta kijing kular thok pe kipan pajba hikim salap bakadi kijing kular thok te kalong ka jidu nong hakipor ke banwan lada ki politician ki persangon pen kam ya kata da ka bakin kular ong ban pendiok kam bangan ai kam Sarkar lut hoi barwan ra ki development bakin don ki job opportunities kadi kamram jungi kinong mikmat kadi kamram jungi ki legislators bagi naman ra ki development hakadong hakathanya ka state bandon ki office ban pli haki area haki dong ba pher kadi kamram jungi ki legislator kamut pade bangila ensure lepa ban punya kam you master A le master B you master 1 master 2 kamut bangila balik kota tang bakin don ki job opportunities hande ka syong pade ki candidate haki aplikan ki bakin pisang marwar kita kam